sa sisin pat ngi aingu play kabakom ka jing sing samla ngala ban teng byang ngi kani ka jing shakri lingba ka online service ka jongi nakaliang ka jing sing samla ngi khot sngo bhai phi ki prabanget shakani ka jing shakri lang yu play lingba joni ka por kani ka sngi ka dei ka sngi jong ka revival sunday bakum ka jing sing samla ngi yo ban rakhi ka lingba joni ka snem ingits kambo blay unkurku ya ke jing shakri ke jung iling ba kani ka por te shwa bingin ya chaprang ha ke jing shakri ke jung yu blay tungin pendam sha ho blay ke jung dwai ko kpa jung i bhabneng kumni sa shisien ko kan rat ngi wana chan chong me ngi aingu me au blay namar ke jing i ke jing snei ke jong me ya ka ba me ya lam bat me ya beten lenti ya ka jing jong i hadu kini ke sngi ko kan rat kham tam leng bagi ni ke sngi bangi hapdeng kani ka khlam ko trai ka banang yai sar ko trai hapdeng jongi leng bagi ni ke sngi ngi da duai ko kan rat hapdeng kini ke baro ringi aingu ka ba me ya lam ngi ban me ya dai ngi ko trai na kani ka jing pang khlam ko kan rat ban malaplat ngi ko kan rat pat hadu kani ka khlep mat ko trai ngi yo ya kani ka lat sa shisien pat ko trai ban shakri lang ya ka kerteng ka jong me ko trai oj wat la ko trai ngim la ban ya don lang hang ne ka ying ka ba khut ka ba kentang ka jong me au blai ringi nget scam ko trai ling ba kini ki kor ki bor ki ba ngi yo ban pendan kam ling ba kini ki sngi ko kan rat kan long shisha ka khubor ko trai na kam ta ki tu ki ba pet ki ba ngap ko trai ling ba kani ka YouTube channel jong ka balang ngi da duai ko kan rat ya lam me ko kan rat ka jing shakri ka jing inar ka bas dang had ka bawai no ba ki baro ngi sa pendep ko trai ken da long kat kum ka jing alam ka jong men sim ba khu jong me ko trai yai pendap ngi ling ba kani ka por ko trai kat bing nang shakri ya ka kerteng ka ba ka don bor ka jong me sngo ko kan rat ka jing duai ngi pa ni kini baro ha ka kerteng ka jong jisu amen nginya peteng ke jing shakri ke jongi hakani ka janmi dak to ka jing rai ka basan spa prapupra ka jing rai ka basan spa prapupra hadin jong ke jing rai ngin sayo ke jing penpuli na ka tien ka jong blai bat ban bu ke jing dwai nei we ne ki para samla itai mis rifi grisha kharbuki try kum hakasngi pentecost atu the da ka bor ba bakrau ban ingdu kipap kum hakading barham amen sim ba khut tu wan amen sim ba jamnut a tu wan no kloi ngi ki khun jong me dan kam jing penim pendu ki jing sngob ha ki sentiu perthei bangan but ru tang yami ka jing rai ka basan spa prapupra Try kum hakas ngi Pentecost atu teda kabur ba pakrau ban ingdu ki pop kum hakading barhem amen simbaku duwan amen simba jemnun atuan no kloi ngiki kunjo midon kam jing penduki jing sngoba kisentiu pertei bangan budutang yami trying idang hadukan ikapor yumen simba kut kajing kular bamenteno hapdeng jongi try menta human simbakut kabor amen simba jemnu
tuan no kloing iki kunjo midon kam jing em penduki jing skoba kisentiu pertai bangan budrutang yami. Syabangin let lang hublay ke jing duai ngan penpulia na ka gospel uyo anas kalanong ka bakat saw kadukhat ka bakat san hadukhat nyaw bat ka baat punyaw kisam kalanong ka basan phawai kadukhat ka baship ho bat khatwai ki kentian ki ba angkum nia lada piet yang tu sumar ya ki hukum jonga ngaru ngan duai ba ukpa un ai happy ya uwei pat unong pentengan ba un yo yai sa lambat pi halakarta ya umen sim ka jing shishakan ya uba ka perthai kamla ban pediang na bakam yo i ya u lemne kam itu ya u pi henrei pi itu ya u namar u yai sa bat pi un long ru bat pi ya ka jingsuk nga ino happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga happy wat ki khuslai na ka do no jong pi lemne wat shap tiang tu penlong ka do no ka bathamai hapo jonga a ublei bat tu penthamai ya ka mensim ka babet hapo jonga wat bret no yanga na khmat jong me wat shim no ya la umen sim ba khut nanga tu ublei un kur khui ki bas ngap ki ba sha skor ka ktien ka jong u tu ngi let lang ublei ki jing duai ko kpa jing ba ham neng se sepat troyan khmat jami wan ban ai ngo ken ko trai ba mem shiml eno man khilmat ki jing im ka jongi yite bet ngi nget te trai bing la ban long kum ne kum bangi long handu ni khilmat ka um ta de ka bor ka jami de ka jing kur khu ka jami bet kham tam e de ka jing et ba ka jami ken ko trai kum ta trai ngim dan e te trai ban wan khmat jami ngi na mar ngi long sha tang ta ki break ki badap de ka pop shirin jan ka jing im ka jongi im long ki ba bet ban wan khmat jami ringi te ka jing et ki ba mayan ka jami ken ko pa ha ka ba mila sha lor ka ding phana da mun ta ki pop ki jongi ni te trai ba ka sna ba kor ka jami ken ko trai kan sa ki pop ki jongi abangi wan pendam red ila dia khmat jongi kum da trai asham ti yangi kin trai da ka bor min sim u jongi ken ko trai un la un rung hapo ki donut jongi ken ko pa bangin la ken ko trai bangin pendam red ila dia khmat jongi ken ko pa bangin it ila ka jing em ha me ken ko trai na man ngim tip te trai ka e ka banjah ka ba shi khmat jong ka jing em ka jongi ngim tip te trai ka e ka banjah ka lawai ka jongi hende ba me bat ya ka lawai ka jongi ken ko pa to ai bor yangi ken ko trai ba ka e ka bangi ngin le ken ko trai ngin la ban pendam red ila dia khmat jongi ken ko trai ai bo min sim u jongi un rung hangi un hikai yangi un slok yangi king ko trai but un penchai ro kijing berkat ki jongi king ko trai bing la man sngo tho ya kaman bat ka jing et ba ka jong making ko pa ta ya lam yang idu men sim jong making ko trai ba ka e ka bangin le ka jing im ka jongi en le nang ta ka buram ka jong making ko pa ai bor yang iru king ko trai bing la bangin bod ki den jat ki jong making ko trai bingin shakri me bing long kita ki be sharai bat ki beduai king ko trai bangin long ro kita ki be yai ne scam ha making ko trai bo wat bedang kita ki jing ki phalo jong ni ka perthai king ko trai ki ba ban pen arta tien ba ya ka jing et ka jongi ha me henry bat scam yang king ko pa ba ka e ka bangi mat ka jing im ka jongi king ko trai ngin tips kan ba me men dan ringkat bat ngi king ko trai bo ada pada kita jing e ki bangi mat king ko trai nginom tiang nginom shap tiang nginom arta tien ka jing et ka jongi ha me man ngi tip te trai ki e ki bangi ya kendu hang ne perthai king ko trai kita ki ding pen ki kita ki jing e le ki bangi ya kendu shimat king ko trai ma me mi e te trai ki jing im ka jongi ma me mi e ki download ki jongi kum ki bringim la ban sngo tho ban ngim la ban shampang han ma me mi e ban me tip te trai ta ai bor ngi king ko trai ba kum ki banget king ko trai nginom shap tiang king ko trai henry bangin jai ne scam ha me king ko trai bo ada bring kita ki jing e ki bangi mat king ko trai ngin long ki bayai ne ki man shakri ya making ko pa bo ada pring ni ki perthai kani ka perthai ka badap ka pop shirin jan ka jing em king ko trai henry bat scam yang king ko trai bingin sakama no shani shatai king ko trai henry lam yang king ko trai do min sim u jom making ko trai ai ba ki so jom min sim u jom making ko trai kin don hangi king ko trai bingin long ki bayai sha king ko trai bo ada pring kita ki jing e ki bangi mat king ko trai ngin long ki badap ka jing e bat ki bayai sha king ko trai namar ngi tip te trai ba kumba mil akular te trai ba min le ki kamba kani ka perthai king ko pa kumbangi i king ko trai arjar sna min shoi mila le ki kamba ki nget scam ro king ko trai ban ngi nget ro king ko trai ba hadu kini ki sngi king ko trai min yai le kita ki kamba re ai boring i bingin long ki bayai sha king ko trai ka mon ka jong mi ban ngin yai ap khmi lentir king ko trai ka por ka ya ka ba mi min sale king ko trai kita ki kamba ki ba mi min pen em yang i iwe pi iwe king ko trai kham tam e king ko trai ngi wan ban duai ha me king ko trai na man ta ki tu ki brio ba ken jis wi ki bla sak ma no na me king ko trai ki bla jangai no na me king ko trai ki dan kam ya mi te ko ken rat kom ha
bakum kan ke por kin ko trai inget skam ta ki akendo shubun ki jing e ki jing le ki jing em ka jong ki re bat skam ye ki kin ko pa let karan mami ki kin ko trai pen kendo ye ki ru men sim ujom kin ko trai barkum jur kin ko trai ki tu ki blatip ye kin ko trai hendre ki blat ta tien no ki jing et ki jong ki ham ye bat skam ye ki kin ko trai hika ye ki kin ko trai tu karan ru ye ki da ka bor men sim ujom me kham tam e kin ko trai ngi wan pendam red ye le dia khamat jom kin ko trai bakum ka jeseng zamla kin ko trai ka don di ka bentah kin ko trai ban yalap e gospel ka jom me dan kat mami bat ki kin ko trai ba ke e ka ba ki kin le kin ko trai kin le da ka bor men sim ujom kin ko trai namar ngi tep te trai hani ki sngi ki por ki ya kin ko trai kum ki samlangi ha ban kendo shubun ki jing e ki jing le ki jing em ki jing de bat skam yang kin ko trai bangin arta tien bangin sakma no kin ko pa de bangin ya kat kum umat kat kum kaman men sim ujom kin ko trai jisu bi bat skam yang kin ko pa bakum ba ke e ka bangin sependap kin ko trai ba an long kat kum kaman ke jom me trying si kin tin ni doi kin ko trai nang bentai sakri jom me kin ko pa bedan dia ka bor bat ke benta kin ko trai ka bakrau kin ki jus bi maka e ka ba i la pan krek kin ko trai ngi tep ka de tong ka bor brio ka jong i kin ko pa hande pen shat bor i ru men sim jom me kin ko pa maka e ka ban mi non ka sentur ka jong i kan long ka bor men sim jom me kin ko pa ben la kin ko trai ba in besayang kin ko trai bikin long ki jingbam ki bakin jadok kin ko trai bingin la kin ko trai man penan kami ke jing em ke jongi bat kum jo yang i ru kin ko trai pen shat bor ngi ru men sim jom me kin ko trai ba om tam bangin sngobat mangin ngap kin ko trai na bangin pendan kami ke jing em ke jongi ke baman la kasngi trai pen kendo yang i kin ko trai do men sim ujom mingi IT hami kin ko trai ngi bo ti hami ki e barok kin ko pa namar ngim tep te trai ke banja kin ko trai ke ba shiklamat ke jing em ke jongi ringi shu IT bangi shu bo ti be ke man ke jong me namar me tep khambai ki e barok kin ko pa ngim nang te trai ban pan kat kum kaman ke bade biang ke jong me hendri trai ke bade tu shimi ke bom ti ti kai ma ba klen no trai shibun kilat ki ngi jup ngosi nang ya mena ka por kin ko pa shimti yangi kin ko trai de bor ke jom mena bar kini ki e baro ngi dua ngi pani IT ngi bo tingi nget bat ngi pediang ru ka kerteng nong pen em jing Jesus Christ menta shudu ki arta ki bom jukut ru amen Sasisian pan ngi ai khublei ya Miss Rifi Grisha khar buki ya ka ba ila puli na ka tin ka jong blei bat ban bu a ki jung duai ublei nang kar khui pi ya phi khamtam ha ka jing shakri na gamta ka kam ka jong kan rat dia kani ka por pat ngila poi shakawi ka banta ka bangin si asngo ya ka khubor revival ha kani ka sngi ni dap da ka jing sngo ngo e ublei ka ba ula penyo yangi yai Reverend El Nong Root ban sam ya ka khubor revival ha kani ka jan miet I pastor El Nong Root ilong ru iwe na pastor ba in charge ya ka umnyu tmar district ka bahap hapo jong ka sora presbytery ngi dap da ka jong sngo kumen e pastor ya ka jing lakloi ka jong phi khamtam e banya dan benta bat ngi kum ka jing seng samla balang mauro ya ka ba phila kloi ban pediang wat ha ka por ka ba lingkot e ka jing penbet ka jong ringkat bat phi rei da ka man sim ka jing sngo I phila kloi ban dan ringkat lem bat ngi ha ka ni ka por na kam ta ban sa me ka jing shakri ublei ling ba ka jing kran ka jong phi te ha ni ka por ngi ngi scam habingin si asngo ban ngap ya ka khubor revival na pastor El Nong Root ublein kor khu ingi hagani ka por ngidap da ka jing sngongu yo blai bau pen yo hangi ya kani ka jing sang revival bat haka bakum kani ka por ngala perkhat ka khubor ayu bangadai ban ai hapedeng jong ilang hagani ka janmit bangala duai hau blai bau blai ula pasiau hanga leng bau mensim ba khu jong u ya kani ka khubor kabala long ka jengker khu yang ashmet ban nga ngai jaru kan long ka jengker khu na ka benta jong ilang ki biyo sngo ya ka bat ka khubor na ka tin ka jong blai ka bangila ban shem na ka gospel ka jong yonis kala nong ka bakhandai ka dikhat ka ba ar pausan ka gospel ka jong yonis kala nong ka bakhandai ka dikhat ka ba ar pausan ka tin ka jong blai ka ong kumni onda kumta uta ulayathu bat ula ong lau long bapop ne em ngam tip yakani ka wei ngatip bayang ka bangala julong uba matla menta ngayo imat bat ka khubor pedeng jonggani ka jingi slok hagani ka por kalong menu ngala julong uba matla menta ngapet menu
ngalaju long ubam matla menta ngapet ki parabangai bei ong ka tin ka jong blai ka Bible ka yathu yangi bahaka por ka bau Jisu udang yaj lenti balaki jong kisnran jong u long bau la yoi la neula lap yau briu ubam matla nadu mendangka uneu briu ubam matla udang syongkrong nakin nong yang lenti une umatla abapli usyania teli tangha ka jing isnei jong ki parabriu don la da kum waipat bat usyania teli yala ka jong ka jing im ha ka jing isnei jong ki parabriu ngamudur lese la bandon ki kep ki bau ni umat la upen syong nong rim yala ka jong ka jing im tang haki keti jong ki nong le isnei bat komu briu la laj eru naki jing syak lempat haki jaj jing sngau beper ula bansya lempat haka jing sngau long marway haka jing sngau bombier rengkat beriu bat ki waipat ula bansya te merauru haki jing kuslai babun rukom ula aru bansya tendung haka jing sngau pap bat ki wei ki jaj jing sngau lese uni ubapli ula jukli yaka jengkli kaba ju yo jubab balai ngalong kumni ki para bangai bei om tangkata une umat la bapli umat ru yaka jeng sya iben haki waipat umat ya ka jeng sya nyau ben umat ya ka jeng sya nyau po halaka jong ka ying ka sem bat kom ju ru haki wei de bat ka julong ru ka rukam baki jiu yaki bakum kini ki jaj beriu ki badon ya ka jinglong per haki dukat met lani haka met kepan laju nyau lani kenya ki baki long kinong pat bat ka bas ngau si ka long bawat kisnran ki jong Jisu Kristus ru kadang rung kanika jaj jing ngau iben bat kini kisnran kilaya keli yau Jisu uei bala lepop uni ki theo yau tau mat la uni ni ki kemi ki kpa jong u basakha mat la yau kani ka di ke jengkeli ka bami ina ka shintur ka jong ki snran ki jong Jisu Kristus andai ka bas ngau tenat kalong bau Jisu la jubab hakad kot ka balai naka ni ka juk ka lenong ka gospel ka jong Yohanes ka kot ka balai Jisu la jubab uong uni syam la lepap lemni ki kemi ki kpa jong hanrai baon yo pen pau ya ki jingle jong ublai hau kani kalong ka jubab kabau Jisu la jubab hagi senran bat hagita ke biar donlang hakata kepor para bangai be ye ki don sibon ki briu ki badon ya ki jinglong baper hagi dukot met jongki henrai ki bau blai upen pau yala ka buram blai jong u lengba jongki ngaju sengawi ban perkat
Bat kom ju uru ngaju pej bon sin. Yaki jing yalap jong weu nong yalap bakrau. Uba kertengu nik bijusik. Ubam don yaki keti ki kejap. Hanrei ubala yalap. Yaka jing ij bat ka jing pen im ka jong ublay. Hakeleng ka perthei. Ngaju ngau ij ru ban perkhat. Bat ngapen ken maulang ru yangi hakani kepor. Yaki syakri ki jong utrai. Nakani ka ri khasi ba i jongi. Ki bom yoi ki khmat. Henrei ki baka buram ka jong ublay kapau. Leng baki jeng ruai gospel jongki. Ki balalong ka jeng kerku. Yaki babon. Tang hakani ka ri khasi ba i jongi. Henrei ha ki wei ru ki jaka. Para bangai ba i ju blai ule yaki kampla. Haki babon rukom. Katkum ka jeng yo i blai jong u. Katkum ka mon blai jong u. Bat yau niu matla ru. Ubalaya thu hakani ka Bible. Laong bau Jisu. Ula shim ya u. Balaong bau la biak da ka biak haka kendau. Bat da ka takas bo kendau ka bau la biak. Ula tau sebok ya ka. Bat ula ta haki khmat jong tau matla. Bat ula pa ya u ban lej beta. Ya ka khmat. Hakapung seloang. Bat hadin ba une umat la ula dep beta khmat. Ong ka Bible. Baula yo i mat. Ula koj na kata ka jeng mat la. Ula i mat. Ki Parisi. Ki badon ha kata kapor. Ki balayoi. Yau baula imat pat. Kila keli. Ya utau matla. Mano bala penpet. Yaki khmat jong me. Uneu matla ula jubam. Day u Jisu. Day u Jisu. Ubala penpet. Yaki khmat jong na. Bat ki Parisi. Kila ong biang yau. Kila keli biang yau. Bat kila ajeng mud eru. Kida ong to ai buram yau blay. Namar. Bangitip. Bau neu briu. Kabamut yau Jisu. Ulong ubapap. Ki kena yau Jisu. Bau long ubapap. Me te ai buram. Tang yau blay. Badu tau matla ula jubab. Hagani kat kabaar pusan kabangalapin pulih. Kabau laong. Lau long ubapap nem ngamtip. Tang ya kani ka wei ngatip. Baya ka bangala julong uba matla. Menta ngayo imat. Kabamud eru. Ba menu ngala julong uba matla. Menta ngapek. Ki para bangai ki bai Lengba kani ka jing jubam. Ka jong une. Umat la. Balayo imat. Ka bawang menu ngalaju long ubam mat la. Menta ngapet. Kapen i. Yakini. Ki jing sisya. Ki bangin ya pusan lang. Hakani kepuar. Kabaningkong. Kani kejubam kejong uni umat la balayo imat. Kalong baka jingyarap bajanai kawan naublay. Baka jingyarap bajanai kawan naublay. Koki para bangay ba iya ngimla banlen ya ka jing sisya. Baka jingyarap jongki para beriu. Kalong ka badon kam hadu kata-kata. Banyarap para beriu kalong ka badon kam hadu kata-kata.
Hanrei kajing ya rap ka bajanai, kajing ya rap ka bapura, kajing ya rap ka bapakana dong syadong. Kawan naublay. Badung neu briu ba matla, ula jubab syai kedar hakmat ki farisi. Badai u Jisu, balapan pek yaki kemat jenggu. Kabaar, kani ke jubam, ka jong uniu matla ka pen i ya ka jingsisya. Bau blay ulang ubad danbar. Ki para bangait bait ya. Kani ka Bible ka yathu yang i. Bau neu matla ulang ubriu balaka matla nadu mendangka. Banganget bau long ubriu beladu jengkermen. Hanrei habau laya syem yau Jisu. Hakataka jaka ke bau syongkrong. Umat yau blay badan barbar. Uneu blay ulang ublay badan ya ka barbar. Ulang ublay ubale ya ki kamba. Ulang ublay ubale ya ki kampla. Bat don ka bomla bat u. Don ka kutlat bat uneu bri. Bau neu blay. Ka bomla haki briu. Hau blay ki ei bara. Kilong ki bala. Ulang ru blay ubala ban tau tmai ya ka jingim ka jengki briu. Met bat mensim. Dai na kata kadau nong ruai syem mensim. Ubala mat daladi. Ubala mat marmet. Bau blay ulang ubad danbar. Ular ruai ya ketuga jing ruai. Ngalong jing tau tmai. Ngalong jing tau tmai. Nadu balapen im yanga. Kabalai. Kani ke jubah. Kapen i syai kedar. Bau Jisu. Ulang ukun. Jong ublay. Hakat dukat kabalai po ar. Lai po lai. Jong kani ke juk hi ke lenong. Uneu briu. Ula jubah yaki farisi. Udaong na mendang long ka perthai. Om ju yo ngau bau nu unuru. Ula pen pet yaki kmat. Ubalaka matla. Lem dau ne umlong nau blay. Bat ka jingmut hang ne ka long. Pi to ong kat ba piong yau Jisu. To keno yau Jisu kat ba pimon. Hanrei nga te nganget. Bau Jisu ulang ukun ublay. Kata kadai ke jengmut. Lang ba kani ke dekat. Ka bau keren. Ha kani ke por. Kabasau. Kani ke jubah. Kapen iru. Ya ka jingkut jengmut bas kem teriang jong u. Badalai lay ru. Ngan om long syu. Kumba ngaju long. Kata kedai. Ka jubab ka bau dapen isyai kedar. Badalai lay ru ngan nempai din syu. Syaka bangaju long. Kabamut ru hang ni. Ban nadu kani ke klipmat. Ngan yai bud yau Jisu. Lenter kisngi jong ka jeng im jonga. Hadu banda kot syadu ka jeng im. Kababam jukot. Ki para bangait bai ja kidan sibon ki briu. Ki balashim ya kani ke jingkut jengmut ka baskam. Kabadala de kilamat. Yau ne ublay. Ublay badan barbar. Ubaka jing ya rap jong u kalong ka bajanai ka bapaka. Bat ubalong ublay ubasisya.
Apostol Paul hadin baulaya Shem yau Jisu hakalenti ke Damaskus. Bad habaki sareu kilahap no anaki kmat balatap matla ayok jong u. Nadu kata ka klip mat. Uang ngalong u jong u Kris. Laim layap buang ngalong u jong u Kris. Ka jingkut jingmut ka bas kem triang. Badal lay ru nganem kenram din syu. Nau neu blay, nau neu Jisu ubanga ngangay. Ngas ngawi ban yathu yapi, yagaway ke jingjia, kabangay kendu markmat. Hagaway ke janmin ngalayalap, hagaway ke sinong, kabadon harut jonggani ke surak ba na silong siya seorang. Badhadin mangladep ya kata kejing yalap ngalap pelilat baki beriu kin IT tmai yala dehau Yesus Kristus. Ladon kawai ka kena samla ke bawan mare nadu surak ba. Kepada yam lenyar bat ndahaba ke poi hangta haka jaka. Kemadan ke bangi pelong ya kejing yeseng yalap. Kalapat da pelup bat kalayap ler jelang. Ngam semlala ap hadu bakan akan dit benriu. Ngalalek pai no. Handrai hadian ars nem haka jingi seng revival jongi kum ka sora presbiteri haka balang halai rengeo. Kani ka kena samla kalawan haka taka jingi seng. Balawan yalam dau counselor. Temen besan ubalong counselor haka taka jingi seng. Wong pastor bagat ne ka kena samla ka ong mangakwa bani kendu yapi. Badanda habangal ailat yai. Nilai syong haka jaka ka bakam paji naki waipat kiba IT haka taka jingi seng bat kiba dang pendep ya ka counseling ka jingi selak. Kalapla bagong pastor ngadang don kat prasnem. Karta. Handrai ngalang ngop haka jeng di drugs. Ngalak kerni haka jeng di drugs. Balong bah haka ni kesnem revival kesnem arjan riu. Ipara jongai layo revival pastor. Ipara badang san snem. Bad ini para berit ilaong yanga kelak kebemut no. Pai siau Yesus Kristus. Bat ngangam ngap ya kata kejing ong jong ipara. Ngalanyau ben uei uneu Yesus. Bat ngamuja haki jeng di bapen buai. Balong pastor hakatu ke sengi. Ngawan kais ngau bat ki perlok jonga nakitany seorang. Batkat baka kali jongi kadang yeng bangin ya thit jing thit nai tui dukan rit hajan katu ka jing seng yalap yong kat bakini ki perlok kidang ya thit jing thit nganang ngap kai ya ka jing yalap jong phi ha katu ka jing seng balawang badai ha katu ka por bau men semu jong ublai ulat tenra ulat tendung ya ka donu jonga. Bad hakapor kabapi khot IT pastor ki kejat jonga kila shumare ban ngelawan ban kelon ha katu kejing seng anda ngelaken dit nang tu ngalakwa bapin duai lem yangan rai pem dan syu bad habang ngelawat jing tip ngasyem ba mapi pin dan hakani kejing seng hang ne halai rengau ngalawan kenang pastor bad ipapa jonga. Badi yongan yathu yapi pastor bahakapor kabangadang kerni bahaka jeng di drugs. Hakapor kabangapan pisa nai papa nrai papa namar baitip mengadi drugs imju ai pisa. Nga isi yap yai papa ban ngalatmu bonsin ban pen yap no yai. Badi yong hagawai kapor kat baidang tia kai mensngi. Ngalat he da ka peniang syarak ya ka palong jing tia ban ngalat thang im yai papa la jong
Henry yong bai papai dang don bok baki bahayeng ki basem bat ki marjan ki layami penstet bat ikendit nakata ka jing ing jong kading bat ilalaj im hapdeng ki jing mensau bat pastori ong nadu ketu kepor kabangal IT jalade ngalakela kebemut bat ipapa ngalaya thu lut i papa ngala plalut ngala panmap lut na i bat nakayeng balaong hapdeng kita ke jing persyang jonga pastor ban kela kebemut ki parlok ki baju ya di drox lang ban nga game ailat yang ban kela kiong hakaway ke janmi kilawan khot yang anaying bat kilaya lam ha kita ki ju ki jaka ki bangi ju ya di drox bat hang ta pastor ki say yaw drox ki bu highway jaka haka song kabala song bah nang ta ki say ya ka bible ka bangam syemtip bat ki bu hajan jong utau drox bat kita ki perlok ki ong yang ki ong jit ha kani kesngi ladap hijit yang new drox ngindang ya long perlok bat pi andai ladap hijit ya ka bible ngin ya klat perlok na badi ong la kerpat ya kita ki perlok ngong wat le kum ni ai ba ke jing ya long perlok jong ikan ne tenrai wat penbor yang ban i no yau Yesus Kristus ngalakla kebemut nganem di draksu hanrai kita ki perlok yong menta kesngi pidai banjit kila yai penbor yang abad hakabakat du pastor ngayam ong kata ga kena semla bat nang taon dah bangayam ngala lej hajan ban ngala shim ya ka bible ngala kedup haka syadem bat ngadem ko siu bakat bangadang dem ko siu pastor ka wan ka jengruai haka donu jonga ka tu ka jengruai ka bangi juyar wai bah pastor ka bang ngaji yu jisu balayap jengker do jonga ban pendap ulak komune hei ngan syem lawat shalom lawat syatem para bangai bayi ja ki dan bon ki briu ki bayeng hakaliang ka jong Jisu ki bangan nam lek pai shu syakatu ka juk ka jenglang ki barai scam hala ka jong ka jengem bat ki bas ngau tu scam yalade ba menu ngela julong uba mala handrai menta ngapai para bangai bayi la dadon na pedang jongi ki ba menu ngila julong ki ba mala ha ka jengim jenglong ba kencamen sim handrai menta pipek ngakhot i jengilang batungin yang scam ha ka liang ka jong Jisu hadu banda kot sedu ka jengim ka babam jukot bana kani ka bible ayat hu yang i ka bas ngau tenat kalong bau ne umat la am tang bau rais kem ban yai bod yau Jisu andrai ka bas ngau tenat shu galong bau la pla yau Jisu bat yala ka jong ka jengej bas kem hau ne Jisu hak mat kinong shun ki ba shun yap shunim ki ba shun thlong melu thlong sing yau Jisu bat ki ba wadong ban penyap no yau Jisu hak kata gepor hak mat ki farisi ki ba arsap bau ne malau ang menu ngalaju long uba matla menta ngapai ublain ya rap un kersian bor yang i bangin yang scam hakaliang ka jong Jisu jongi baladadon na pedang jong pi hakani ke janmi et piong pastor duai lem na ka benta jonga ngan duai na ka benta jong pi duai na ka benta jong pi ko ki para bangai bayi bat na gitu ki jaka ki ba ma pi dan tungin duai kan kiat bat nga hakani ke por ngin ya duai lang pai show blai
banong atrai Jesu ngalong jong me nganem lech pai shu sekitu ki banga julang handai ngan yang scam hakaliang jong me hadu bakut kajing im jong tu ngin wai ableng ya ingu ya me namar kaniga khobor ka ba me keren mela keren yau sekri berit jong me bangan IT yala de badal lei ru nganem pai shu seki ki bangala im min shua handai ban yang hakaliang jong me ubalong ublay jonga hadu banda kwat sekajeng embam jukot kidan ki khun jong me aku kenrat bi ki ba im hagini gisngi jong ki jeng ki jeng yele bat hak bakum kani ke jaj por ka bakani ka klam kobet kawan ya kaban yele thma yangi atra Jesu ba laki dan hak bakum kano ke jeng perkhat laki dan hak bakum kino ki jaj jeng sngau ngadua itu isnai ban keren dalau jong mensi bakho jong me bakin yoi ko trai baka jing yarap baro kawan na me ka jing yarap ka bapaka ka jing yarap ka bajanai kalong na me bat bamelong ublay badon bor baro bamelong ublay basisya babangin yang hakaliang jong me ngin IT yalade ngin sno atang me ban ngin yai bot ye me kidan ki khun jong me ko kenrat ki basya skor ya kani ko khobor bat ki baya duai lang bat syakri barit jong me hakani ko por ngaduai keren ya ki pen scam ya ki jenget jong ki kersian bor ya ki ko kenrat bi la hangno baki kidan metip au blai bat metip ya ki daka kerteng metip ru ya ki jeng dan kam jong ki metip ru au blai bi ya ki jengkut jengmut jong ki ngai ti ya ki haki sang ti blai ki badan bor jong me pen thamai kersian bor yaki bakin kot hadu ke jengim ke babam jukut sengau yangi au blai na bagini barong ipan na kerteng Yesus Kristus bautrai amen ngit scam klalong ka jengker khu ka bakrau hagani ka por habing lasngap bat sha skor ya ka ktien ka jong blai lingbai reverend el nongrut ublay unkur khu hepi pastor ya ka khubor ka balawan ra hakani ka janmit ka long shisha ka khubor ka bakordor hadu kata pat ngangit scam hepi ki parabangit ru ki bapet ya kani ka jing shakri lang yo bani shakri lang ublay hakani ka janmit kan long ka jingkur khu nagam ta jong pi we ublay unkur khu hakani ka por pastor sa sisin pat ngi penpa ka jing sngongu ka bakrau hepi ka bapilakloi ban dan ringkat bat ngi kum ka jing seng samla tu blen kor khu phi bat phin phai suk na ga balang ka jongi na ga balang presbyterian mauro uble nang kor khu phi ka jing sakri ka jong phi yalo jong kan rat bat uble nang kor khu ya ki yang ka sem ka jong phi na ka por sa ka por te khani ka por pan ngi lapoi sa ka wi ka benta bakum ka jing seng samla ngi lapan bet bakan don ka jing lum jing aingu ha ka ni ka por te kalong ka jing kerpat ka baret ka jongi kum ka jing seng samla ba kini ki jing aingu ki bangila pen khre bangin lum makani ka por kin long bangin nang la ban pentelun ki kam jong ka jing seng samla na ka por se ka por tingengit scam na ka liang ka jong ki parabangit ki jongi ki badan haki jing ki sem ki bapet ya kani ka jing sakri ka jongi nganget philapan khre ru ye ki jing ai sa ka kam ka jong kon rat tihan ka por tungin pai bun pen kentang hau blai ha ki jung duai ni wan ha jan jong me au blai sa sisen pat ling ba kan ka jing sakri ka ba koridor ki bangila yo ha ni ka por nginget kan long ka jing kar khu ka ba koridor ka trai habing yo ban sngap ya ka khu bor ling ba sakri u jong me kor khu ru ko trai ling ba kan ka por ba ni walam ha me gini ki jing ai ki baret ki jongi ko trai na nagamta ka kam ka jong me ko kan ran o ki long ke jing ai jongi kum ki khon samla ko trai re ai be ki baro ko trai ka bingi ai ko trai kan long nagamta ka borom ka jong me pat kerpang ko trai bingi nang la ban pentulun ya ka kam ka jong me hapo la ka jong jing seng samla ko kan ran tukur khu ya kan ki jing sakri ka jongi ka bdang sa ling ba ni ka por ngi pa ni ki ni baro ha ka kerteng jong Jesu amen sa sisin pat nga ai kublay ya baro kinong isimenta na di organis Mr. Balmiling do nong pure inong ilam jingrai Mr. Henry Warjri bat kumjuru i pastor iban saplat ingi ro hagani
ka jing shakrik jungi dagi jing kurku penwai sasisian pan ngi duai boblen kurku ya baro kinang simenta hakani ga jing seng tekni ga por ngi la poi sa bangin penwai no ani ga jing shakrik jing yoblei ngi ruai dak to jing ruai ka ba shispa arfun riu ka jing ruai ka ba shispa arfun riu men sim ba khut tu wan ka jing dum tu pen pra pen pet pen shaya la kibriu nang trei men sim ba bha hadin jong jing ruai ngan karpat yai pastor El Nong Road in supply ingi daga jing kurku penwai Men sim ba kutuan ka jing dum tu pen pra pen pet pen shaya la kibri nang trei men sim ba bha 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 men sim ba kutuan men sim ba kutuan men sim ba kut nap neng jeng kularem ublei pen ken du ya kibri bana pop ken pai no men sim ba kutuan pen klan ka jing et lon ka ding buneng pen me jing snow ata tin tu pendu pen jem kido no de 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 men sim ba kutuan men sim ba kutuan men sim ba kut nap neng jing kula rem ublei pen ken du ya kibril bana pop ken pai no men sim ba kutuan pen ken du ya kibril ya lam shading puna halen tibet buten mami hari klau batuda hari klau batuda hari klau batuda hari klau batuda men sim ba kutuan men sim ba kutuan men sim ba kut nap neng jing kularem ublei pen ken du ya kibril ya lam shading puna men sim ba kutuan pen pau you Jesus Christ nong penem kapertei utrai kipat ublei don bo us im kajing ai us im kajing ai us im kajing ai us im kajing ai men sim ba kutuan men sim ba kutuan men sim ba kut nap neng jing kularem ublei pen ken du ya kibril bana pop ken pai no men sim
sembah ku Tuhan. Son siapa blay ya ki ai baro ki bangila pendap bat bangila yo bani simbentalang bat ngila yo ngauru. Tu ai ru ba ka jeng ai ka jeng Yesus Kristus bau trai. Ka jeng i ba ka jeng blay bau pa. Bat ka jeng slok ka ri ka pentengan ka pencaj bor ka jeng mensim ba khoi. Tu kan long lem bat pi. Hoi bat kitu baro ru ba syukri yo blay lahang ne ba kelang satlak ka perthai. Nadu mentai syuduki bam jiu kot ru. Amen.